Imat katmaba balai kan sasdang tang syusdang benring mensim namar kecing penjam ya kecing akan at hapdeng ke India bat ke Pakistan bat kecing kerhu jong kecing keren yesuk kilame hakasin ke beningkong na kecaka balasyak penjot hakatma jong ke Rusia bat ke Ukraine ke eryong tmai ke basyarkai kelame na kathain mingi hakane ke kenti ke eryong kamde tang haki bom bat ki kuli kadon kecingla bantui pej syaduriau jong kecing penjot nuklear ka Israel bat ke Iran arteli ki jaj benriu ki bala pej lingo iwe ya iwe pan da kecing suba bat kecing syun labun pausnam ki yang biang sesisin hatdo jong katma balada katma ka khi menta kan om sakot tang ki pot jong ki kala bantan ya ka perthei borok kowe sya kecing kala jong katma ba balai kawai kanong rim bakong san jong ka polisi bari jong ka Israel kala long bet kajing persya ka bajur ya kano kari jong ka thain mingi pedeng ban kala long kari ka baklan bor nuklear la kalong kajing yartma da kaling sun haus nam khat khandai spa prapuai ya ka orisak reaktor jong ka Iraq ne kajing penjot ya kajing penmi boarding jong ka Syria haus nam arjar nyau ka Israel kelaju penpau biang ya ka wei ka khubor ngim ap ngi khanglan menta kajing pe jongka ka phai sya ki jakashna nuklear jong ka Iran kum kanatan pat ka Fordo ka bala syem bakalong kajing ma ka babeng ki khubor badang syen jong ka US kila penmi ya ki maham ki bating ba ka Israel kalaban yartma ya kini ki jaka jong ka Iran ha kano ka por pada kum kane kajing syak thombor kaja kan omlong kecing lek sipai kabarit kalaban rongno ya ka Thankov barok ka wei ha ka ding ka Iran kelama hampai pa ba kano kecing hiartma jong ka Israel ya ki jaka sna nuklear jong ka kan om ya kendo tang da kecing penci tombeng ka bajulong ndai da kecing kentho ka ba penjot hadu kata bagi pateng panwan kin ken mau ya kecing penjot ka Iran ka kentai baka program nuklear jong ka kalong ke basuk pura ndai kita nat wat pnia jong ka perthei kinge ba ke Iran kelapoi syopot ban penmi iketiar nuklear menteri kambari ke Iran Usayyad Abbas Akrachi mula kran syai sya ka Amerika bakat ba ke jing kran kadang yan ba kano ke jing lek sipai ha kene kapor kan Kenya ka kum ke jing lek thma da ke Iran kane ke jing kran kalapha i ke jing kerho jong ke jing Sofia lengba ka Washington Tel Aviv bat Riyadh kane kamde tang ke jing ale apreng arteli ki jai penriu ke jing kan art sipai jong ke India bat ka Pakistan kala sakut ha ke jing aper ha ka thain katma Rusia bat ke Ukraine wala kalong ka basyarkai ndai ka de ki jing ale ka badon ha kaleng kiri Europe ndai katma Iran bat ke Israel kala ban kata ya ke jing penbiang boarding ha ka perthei kador jong ko pniang ke polisi nuklear bat ya ke jing long pro ko wei jong ke jing adei ha ka perthei kaum pniang bat ka kas ka batuit negerikov kalong ka thli jong ka yo ka kot jong ka perthei lada me katma ha ka ne ka thain kador jong ko pniang kan kiu shesuin bat ke jing penpoy pniang ha ka perthei ken sasha penthot jor ka Iran ka penskam ba ka jing penon kam ya ka bor nuklear tang na ka banta ke jing tmu ki basuk kum ke jing penmi boarding bat ke jing wat pnia ha kaliang ka koit ka khia ndai ka perthei ka tep ba ka jing ruspa ya uranium wana kalong ka basuk ha ka dor ka de ka senjam ka baningkong ban chna bom ka US bat kiri Europe kila bot nam ha ya ki kam jong ke Iran kat kum ka jing tmu trei kam papura josnam arjar khatsan ndai hadu menta bau Donald Trump ula wengno ya ke US na ka jingate bat ke Iran kala penstat ya ke jing pendus pa jongka ka Israel kala shifting batang hapo katto kane panai ka Iran kala ban yo ya ke tiar hele nuklear kane kalong menta ke jing kali ke bakham kongsan ka Israel ka yo ya ke jing kersan ke bapura nakari Amerika ka don ya ka Korea da ya ki namding Iron Dome kabala tebet pha bat ka we na ki kanhon sipai suin ka bapanya berutam ha ka perthei ha ka we pat kaliang ka Iran ka don ye ke perlok le no ha ka thain kum ka Hezbollah ki bala ban thombor ya ke Israel
kan baka China bat ke Rusia kimla ban sim ya kaliang ke bapau mereka jing sngoret jongki ke pau syai baka pai sya ke Iran ka China kamtam namar baka dei ka nongwan rak boarding jong ke Iran kala ban ngobha ban tuklari ke US Israel lada me katma kumta ka kabala ban sedang kum kicingale kabala penong ha ka jaka kadon kecingla ban penkela ya kicing jong kisipai ha ka perthai halendet kicing khang balakang ha ka dorbar pahara jong kari ka Iran bat ke Israel kidai ki phang jong kicing kren ka bajur bha ka US kalabu ya kijaka sa sipai jong ka ha ka kov ha ka jing penkre ka bajur bha kan dia kebalawan rakbun kompniang motion nagatai katany kasngau kiajur bakatma kalaban pentut ya kabor jongka kijing wan rak nabar haga jo kapor kitanat sentiat Saudi Arabia Qatar bat Oman ru kidon haga jing pahara kabajur bha katma bat ke Iran kan sakut tang ki kaput Iran Israel kalaban penmi ding haga thany mingi barok kawai ka history ka hikayangi pakai kema perthai kem jus dang tang kijing penpha kiba krau ki chume ne kijing ja kibarit kiba kumba kilong marwei kiba penme kansan ya ka perthai lada kijing ke kaba shisha kaja hapdeng ke Iran bat ke Israel kala ban long kata kijing syai kata kaba penme ya ka kaba ka perthai kala ban tip kum katma ba balai kan ba kaje kan at hapdeng ke India bat ka Pakistan kala kham jam bala persang banekran hapdeng ke Rusia bat ke Ukraine kecing kan at hapdeng ke Iran bat ke Israel kadang long kecing mensau ke bajur bha kawai ke balak ban penmong ya kadonot jong khon benriu baro kawai